Da kawei ka sur, ka Synjuk ki Khlieh Nongsynshar Shnong ka Mawryngkneng C&RD Block, ha ka sngi Saitjaiñ, ki la shim ïa ka rai ban pynlong da ka jingthang mombati ha ka 10 tarik mynta u bnai ha Ladsmit, kum ka dak ka jingsngewlem bad pynrem halor ka jingshah siat ïap u Bah Cheristerfield Thangkhiew, kaba la jia ha ka step jong ka 13 tarik u Nailar 2021. Na ka liang ka Synjuk ka la pynrem ruh halor ka jingleh jong ka tnat pulit ban shim ïa ka jingim jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew bad dawa ruh da ka jingbishar kaba hok. Ki Khlieh Nongsynshar Shnong kiba hap hapoh kane ka block Mawryngkneng, kaba ngi la dep ban form kane ka Synjuk ha u snem ba la dep. Hadien ba ngi la ïakynduh shibun ki jingeh hapdeng kane ka kam Covid, te da kawei ka sur ngi la ïa form ïa ka Synjuk jong ki Khlieh Nongsynshar jong ka block Mawryngkneng hi baroh kawei, kaba kynthup ïa ki 60 tam tylli ki shnong hapoh kane ka block jong ngi. Bad ka jingthmu ka long ban wanrah kawei ka sur ka jingtylli lang hapdeng bad kino kino ki jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh, khamtam ha kine ki shi snem ar snem kiba ki paidbah ki ïakynduh hapdeng kane ka kam Covid-19. Te mynta ka sngi ngi la lum ïa kane ka jingïalang mynta hangne hapoh shnong Smit, ba ngi la ïalum lang ïa ki para nongsynshar shnong. Ba bun kim lah ban wan, ki daw bym lah kiar, ki la pyntip ba ngin nang ïaid shakhmat ïa kane ka jingïalang. Te hapdeng kane ka jingïalang kaba ngi lum mynta ka sngi, te ha kane ka jingïalang ka rai kaba nyngkong kaba ngi la ïakren bad la ïathir sani bha ka long hapdeng bad kane ka jingkhlad noh jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew ha ka 13 tarik August 2021 ha ka kti jong ki pulit. Kata ka dei kaba ngi ïathir ngi ïathai. Baroh shi katta na ka liang jong ngi ki nongïalam shnong, ngi don ïa ka jingkyrshan, ngi don ïa ka jingsngewsih jingsngewdiaw kaba kum kane ka jia hapoh kane ka imlang sahlang jong ngi, kaba kum ka jaitbynriew hi baroh kawei, te ngim lah ban pdiang ba un shu shim jubor ne dkhat jubor ïa ka jingim juno juno ruh. Ngi sngew kane ka long kaba bakla shibun. Namar ngi don ïa ka ïing bishar ha jingshisha, lada uno uno uba leh tam lane uno uba leh tam pud ne uba pynsniew dur ki imlang sahlang, jingshisha ka kamram ka long ban kem bad ban rah ka jingbishar, ai ka jingbishar kan shim ïa ka rai. Kata ka dei kaba ngi na ka liang jong ngi ngi kwah ban ïohi. Hynrei ngi sngewsih hapdeng bad ka jingïap jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew, ngi i ba kane ka long kaei ba ngi hap ban pynrem jur na ka liang jong ngi kum ki nongsynshar shnong na kane ka thaiñ, namar kane ka long kaei kaba ym lah ban pdiang da lei lei ruh. Te ha kane ka jingïalang ka rai kaba ngi shim ka long ba na ka liang jong ngi hi, kaba nyngkong ka long ngin shim kata ka jingpynrem jur, ka jingbym lah ban pdiang na ka liang jong ki nongïalam shnong jong kine ki 60 tam tylli ki dorbar shnong kiba hap hapoh ka block Mawryngkneng. Bad ngi ong ruh ba kane ka tnat pulit ka la leh bakla shibun halor kane ka jingshim ka jong ka jingim jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew, namar ka long kaba palat pud bad kaba lah ban pdiang na ka liang ka jong ngi. Te kaba ar ka long ba ngi pynpaw ka kyrwoh sngewlem sha ka ïing ka sem jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew, ba ngi ki nongsynshar shnong ngi don ryngkat bad ki, bad ngi ai ruh ka jingkyrshan sha ka sur jong ki paidbah Mawlai kiba ïakhih kiba dawa na ka sorkar ban ïoh ïa ka hok jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Bad ngi la rai ruh ha kajuh ka por ban kyntu ïa ka sorkar ba kan pynkloi ïa ka case, ïa ka judicial inquiry, khnang ba u Bah Cheristerfield Thangkhiew un ïoh ïa ka jingbishar kaba hok na ka bynta kino kino kiba leh tam pud na ka bynta ka jingim jong u. Ha kane ka por ba mynta, namar ngi dang ap, ngim pat ong ba ngin kren jot ne ba ngin kynthoh ïano ïano. Hynrei ngi kwah ba ka jingbishar kaba hok ka dei pynkloi na ka bynta ka jingshah siat ïap jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Kata ka dei kaba na ka liang jong ngi ki nongïalam leh pyrkhat. Te kum ka dak ka jingsngewlem bad kum ka dak jong ka jingpyrshah halor kane ka jingshah pynïap jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew, na ka liang jong ngi ki nongïalam shnong ngi la rai ban pynlong ïa ka jingthang mombati. Jingthang mombati ha ka 10 tarik u bnai ba khyndai 2021, por 6 baje janmiet, hangtei hapoh Ladsmit. Bad ha kane ka sngi yn ïashim bynta da ki nongïalam shnong baroh bad ki dkhot jong ka komiti shnong. Ngim pat kwah ban pynmih ïa ki paidbah, ngi sngewthuh, ngi burom ïa ka sorkar hapdeng bad kane ka protocol bapher bapher namar ka koit ka khiah. Hynrei ïa kane ka sienjam kaba mynta ngin shim shuwa tang na ngi ki nongïalam ban leh ha kane ka sngi na ka bynta ka jingthang mombati, kum ka dak kata ka jingsngewlem, kum ka dak ka jingpynpaw ka jingpyrshah halor ka jingshah pynïap jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Kata ka dei kaba ngi shim ïa ka rai ha kane ka por ba mynta.